Khublei phi baroh, te sa shisien biang na ka liang jong ngi ai khublei shikatdei ïa ki paidbah kiba la wan ai jingkyrshan ïa kane ka film kaba kyrteng ka Mawlin. Te nga sngewkwah ban pyntip hangne ba ïa kane ka film Mawlin ngi la teng biang haduh shi taïew, te lada don mano mano ki bym pat wan peit ïa kane ka film, sngewbha wan ban peit bad ban sakhi da la ki jong ki khmat ïa kane ka film Mawlin. Te mynta hangne nga don bad i para jong nga, te lada don mano ba dang wan, te ngin sa ïadon bad i Poh Bijou Cinema Hall Shillong, te kiba kwah plie kti, kwah ban kren ïa ngi, ngi don bad i Poh Bijou naduh ka sngi Thohdieng, sngi Saitjaiñ bad sngi Sandie. Ma nga bad i Mawlin bad iwei iwei ki artist kiba don ha kane ka film kiba mih. Te nga ruh sa shisien pat nga kyrpad ïa ki paidbah kiba wan peit peit ïa kane ka film, sngewbha ban wan sakhi hi da la jong ki khmat. Nga ruh nga la wan bun sien nga pynshngaiñ ïa i hynmen. Te kumjuh ruh ki paidbah wan, wan kloi. Nga kyrpad da ka jingsngewrit ha kita hi. Te hooid, khublei shibun kumba ong i para jong nga mo. Te khublei shibun barabor i ju don lang bad nga mo. Te na ka liang jong ngi shipara, ngi da ka jingsngewrit ngi buh sha phi ki paidbah mo, ngi kyrpad phin wan ai support ïa kane ka film. Te dei lyngba ka jingsupport ka jingkyrshan jong phi ko ki paidbah, te ngi ki nongak mo ki film bapher bapher ngin nang lah shuh ban pynmih ki film kiba kham itynnad shuh, khamtam eh ïa ki nongshna film bapher bapher kin nang lah shuh ban pynmih ki film ka story kaba itynnad tynnad. Te na katai na ka liang ka jong ngi, ma nga bad i para, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ngin sa ïakynduh pat. Lyngba ka jingtrei shitom lang baroh ka film Khasi kan mih shuh ba kham itynnad.